asli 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 Aku di buat ka asam ro cikata kawan haki sinong kapan bor ki briu ba da ka ba pensepting yaki engila kren sai hang ne menta ba khamat jong ka disi ba ka sarkar asam ne ka sarkar Meghalaya kam don hok ban chupan bor ai ya kam mon lalu jadi pajba ba kinjet ya ka jingkwa jong ki chano ki du kwa bandon la sa asam ne sa Meghalaya ti ko mangitip sai ba ki pajba sa ka te ka thang ki kwa ba cha Meghalaya amdon ba kwa sa asam kata ka dei ka bangin penpau jing kerpat jongi baka regional committee kadeban kentuplang yaki sodar sinong yaki nong lam sinong ha kane ka committee tina kaliang jong i deputy commissioner ha kane ka skila pensai ba kin sa penbet yang ngiru bangin long ki dukot badila kular ba kin kenti kena ba kinom ino yang ngiru ngilai manjuri kata ngila suhun ba ngila ngej ba na kaliang jong ka Nega regional committee habakan sa korsen kan sa korlang ru yaki nong ilam sinong kata kadai ka ba disi 8 pau badila kular kan ngasi